Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Kajing bom sengap, kinong shumway, yaki kali bosaw, kibakamay hasilong. Ya kajing Kyrpad, jong kasinong, maulay Mawkynroh Umshing. Banom Pynieng yakinit kali Harud Surok. Kalawan ra ya kajing dunong kabakraw, omtang yaki Nongpyniaid, yakine ki bosaw, Henry ya kasorkar jela, kabala ayway, namar kila syapan jotlut, yaki yet, hakasngi ublay. Kabadai ka kasanderik mentau benai nailar, arjar arpwe. Kini ki bosaw, ki bala Pynieng lakam selam, hakane kisnong. Kabadon sendak baga kanro jong ka skul ba nehu, kidon kumba lightly ei, barbarok lightly kila syapan pilot, kiyet. Las ngutu ba yakine ki bosaw, la syapan jot, kadai haka juhi kasngi, kaba Kyrpad ba kilit tombor, ya ka police outpost, kabadon hakane hi kisnong, Mawkynroh Umshing. Bantip nak ei kadaw, bakine ki bosaw ki syapan jot. Unong san Hima ulayo bani kran kerpang, bat usketri shnong Mawkynroh Umshing uba lasing dingdo. Kendiat lo kini ki bosaw piong ba ki syapan pat lo tetap sengi. Kini ki bosaw ki di jongno ki Pynieng le shnong jopi. Ti katkum ke jingtip chapang ini bosaw. De wei hibangi sit khat ba lung khain. U kerteng William nak lung ta. Te wei ba dei ba John basai moy. Te kini ki bosaw barabo hak agenda jongka proceeding jungi ngilabun sen ngilatho mangilai kentu iki kini agent ba kinset bet syarat kampus ka ba kilabu maki Henry kalabu cenge yang nong punya snong barabo kim snap ngi khat saman ro kipene te kum hakani ka jingja ngim kwa hi ba kini ki bosaw kindan hak Surok nanti kin ba kanum dan kanu ka jingja basmusi ba jingja ka ba pen pan yang kriat pan ya ki nong snong jungi Tenai shkamat nama kiti ki bos ki bosaw ki lapal dot ki yet. Pinle kumno pin ong no kumno yaki. Kin ra no ne kin bu sang ton. Te nakaliang jungi ni kwa Kyrpad hi bagitu ki ba dei try yakini ba penya iki bosaw sngo ba kin weng ba kin ra no maka hapo ka jing penya jaga terbos nong gim kwa ba kin wet ma yo kaja ye ba kani katai ka syam jing e pa i snong ka thau. Ki aslam ki labu ini bos national jopi. Te kani ke bosaw po hantay ba Hawaii kila slam. Tika ba yang Surok kini kila yang mentah nadu ba kadon kani ka lockdown da yang tu ti haduk mentah. Ti kimta nadu baja to kasngi haduk mentah kidang don em ki pulit kidang wan biang menteri kam hang ne pos pi. Ti mas ninja tu hadin hakapo sanduna ye ti ye in charge hakajing sngo junga kum bayade kam tingala phone ni kumno sa pilong yung amlele tang ba balay ki wani atak nga mo aba ngam dan daw e balik ki anatak nga tanga supun ta te hadin ang tupan iba scamlon belong second in charge ang taipan ifo nga ban penbiang lem ki jingdong kam hakabang godi tanga layarap i ban penbiang awak ai hadu kam i po pul pos te hap ang siya mong tupan kidan art li ki bulletproof te ngai ki adon ni ki staff